khu ka balai pat habangi ini Kris kadai ka om tang ngecing em ka badap kerhai hare ka cingkemen ka badap purar ukular ka full joy bang dekat bakat we puli pi ong kumni ngala kren ikini ki ai ru ba ka cingkemen chonga kan yo long pi bar ka cingkemen chong pi kan long ka badap ni ngasuhun cerut ka cingkemen chong pi kan long ka badap ngam ong su dap ni ngam ka bala tap telup stan ka bala slash stan ka cingkemen Rangingi ay niya ho Chris, kacing kemen ngajong Chris, kaslay kacing em ngajong kaslay kacing em ngajong pi. Usok bapaw sabar, bangiyay niya ho Chris kani usok chong kacing kemen. Ublay ukwa yang ay pi bangin long kibadap da kacing kemen, kibatap telup da kacing kemen. Rey dah ngipait mentah pat kolong kongpong. Duna ki Kristan ki bandap kacing kemen. Kabalang kadap da ki brio ki bakatang mensim. Kabalang kadap da ki brio ki bomdon cinghun. Kabalang kadap da ki brio ki behek sa ka complain mo ong tinong way complain box. Kabalang kadap tang da ki ini reduna pin syam u Kristan bo shisha u badap da ka cingkemen. Badap da ka cingkemen. Reu cisu ong no rapi ai ne nga ben manga pi mengakren gini ki barok bakata ka cingkemen conga kan long hapi. Bagi cingkemen jom pi kan long ka badap pura. Hari balai ngi pateng tengim semua tuh kata namar ngi ong no la pen ring dur ya cuma berkat jong pi bangin semua tuh baklai ke cingkemen. Bangin semua baklai ke cingkemen. Kam tam ki kun samlang keren dia pi. Bun ki berkat oh balong Kristan thaj me. Balai thaj beralong Kristan em om long syuk ban lek kemni om long syuk ban syat bos. Hal apa yang ni kapal Christmas mah ding long syuk ban lek untuk oh lalong Kristan te long syuk ban ya kenti kentang ban ya lek sini ban ya bam ya di ban ya lek aurea ban ke pertai la dolut ke cingkemen. Bon ibu berkat unta war kirang bar ban dai berkat akata gurukom. Padang kata pun sin kicing long Kristan ngasem khamtam khun semla kicing long Kristan ka kthang ban haki. Hare hakta ki bela mat ki bayai ne sya kanang syakri ngom ka karwa cing ruai semsim kanang syakri kata nang tiang kui para bangit i conga balai ngimla am tanamar bingi sutu bakla ya kani ke cingkemen ki sutu bakla ya ni ke cingkemen pi sa bangan ong pi kani ka we hakapor bang apeng kre kani em kawan kani kar ka cing berkat kawan kani bong syaitan ba ka perthai ka hikai ya ki babun bakin hun tang he ki cingkemen duplicate kenang bakin om nang ban kwa asu ya ka original ki syaitan ba ka perthai ki kahikai ke babon ini kesengi mentah bakin hun hari ini cingkemen ki bathala ki bomla ban ai cingkemen sudah sisa bahkan ndak la yo ikmat ya ka ba ayu am kham suk kham chan kham biang ya ka ba sisa kim tre su ki brio hi ki bla timlin sabha ki brio hi ki bla mlin ban thet cuti rem em lada ki thet cuti rem kinum hon su da cuti batang hari ki bat mlin perlu bla thet da ka batat em wat mut pin bi daga bareng balai nama la suhun dei batan ngir pun sien ki kena samla ki balang ki brio ki hun ya kecingkeman ka batat tor ka bamdei sisa ka cingkeman balai namar ba sunang syuk ban kwa e ka besisa hari ku ki para bangai ka cingkeman nga besisa ka dei ka bapila ban yo ha ukris pila ban yo ha ukris ngap hangan ong pi to ong pi ni sengi ka perthai ka ong cingkeman ya no ka benengkong ka perthai ka ong cingkeman ga kiat oh kat lahi mentah don ibu berkat mentah te mla syuk ban nek kemen kem kiat mentah ong klem dan kecing di klem dan kecing abam dei syuk kecing kemen pi ong kecing kemen ka kiat kam dei kecing kemen ka sudan ni ka sudeng ka dur bula cong kecing cincar tapi weng sisai ka dur bula cong ka kiat em pincam kecing cincar sudah kecing cincar sudah ka kenton suki pusuki kecing cincar pinong kecing kemen kata kacing cincar cong kacing ya pat hiang hasem kacing cincar cong kacing ya kacing pang kacing sitong kacing cincar cong ka piong ka kiat ka wala pon wanra regi kasugup ya kadur cong kacing kemen naba rekap kenton ya kacing pang kacing sitong ka kenton ya kacing cincar sudah dehang ni boong senteng ma thiet siat ye cincar boong thiet remdo dia kecing cicar bangam tip tanga ngapang ka mensiam abang apet ya kini khun samla ka balang bar ya ki long kebe ki long paru bakim sungur thu te bahaka
Jing kwa jing kemen ke chongki kim tip bah kata ka ba perthai ka terwai ke jing kemen ka de tang ka jing thiet rem dor ka jong pi ya ka jing cinca la dalah no kris pra bengai pinhapan siu ya ka pinhapan siu lut ya ka na dong sedang piong ka jing auria ne piong menta tak ai jing sngobha ka henre pi ka jing chat ai nga sam ka jing pang ka baharu kom de indala thia pang bon nga sam dala thia pang wat bayang basam jongar don bon la thia pang layo jing pang bom la so ban pengkot oh ngan kwa ban pai pat ban kok ngo pat cindang la kok ngo e pi se kiong bom tam babe kanu kata tabaro ki pra bengai kere bale bathiet rem dor ka jing chat kat nang le tempat sungthu da keren ki kme ki pa da keren ki bahayeng basam da pen sungthu om don bala ban pen sungthu oh kane ka perthai kane barok ka kham chi sutenat kane thi re barok ka de tang jing pelang ka jong phi ka jing kemen hi bekerja perthai ka ka kiat ka jing auria udrok barok ka de tang ka jing pelang ka jong phi ya ka jing cincar tang jing pelang ka jong phi ka jing cincar don ko wei ka reels bang tip kini gi khana samla ki tip ka reels di video lengkot bahata video lengkot don ko wei ka kan thei ka yang but chani site don ka ba tho bakan chani site ba tho spiritual chani pat tho flesh ka kan cha do pen i ka yang mani ba ka yang klop ka chit siang man siang klop ka kan thi do siang klop ta pen i ya ka ta kan ta ke na dong sidong ka chit ba kan cha do ha bakut pat pen i ka beneng bat ya ka du chok kenti se beneng sa thap pak por benang em chiet ka spa ka fo chiet ka ling por khai ndalamut yam kwale se beneng pak sa thap ha ribu siang ik berkhat kumta reko para bengai i ya chonga ka cingkeman ka basisa kadai ka bangila pon yo au respect jisu ang kumno ka cingkeman chonga uang ka cingkeman ka bakhoi nala ka cingkeman ka par pura ka yo ngila pon yo tang na ukris pi bro pi tip ya ka cing jabo chong ka wa khra pi i wood shoot re ka wai na pleng kiwa ki barit kiwa duit ki barit ki bopon long ya ka wa khra ka dai ka wa ka bangi ngidon sitesa mau blay ka wa dabor siong ka tuit na te ka lek cha wa khra tapi kiu suki pin paisa telong am ke cingkhoi kawa dabor kibri lenteng nang ta kidang di kidang ring ru sayeng sesem re pin pet patshani sab nda kala paisa sor am la cabo bale la pencabo lengba gilenti barokoi la pencabo ya ka bun sien ke cingkeman ka baka perthai ka terwa ka ka tu ka bacabo ada pilek na telong jong ka cingkeman u balong Yesus Kristus penyo cingkeman ka bakhoi pura ka a cinghon sisa haga cingem ka chongpi ko para bangit be ya chonga kata cingku kalong tanam ta kita ke biyai ne rengi pat ngimla ta ban yai ne ngimla ban yai ne ngi weng no la de bu ding ba ru la isno ru hau ding ba weng no ela ka cing yai ne kecit no aka bena ka perthai aka na ka perthai cingkemen kamlong tapi ika kiat udrok bor bilong umta ka ai kemen menta tadi khendiat geng aji kemen khendiat oh la sai hab di kambon nang pang nang sidom ko pram ni dadon pring chopi bolong kumta kelan hok ka pamut cingkemen besang ila ban yo tang hau Kris Jisu